Sama iya dia bang yakin kecil. Sungguh terakhir mah. Kalau yakin kebetai kami sian cakap, kami yakin kecil. Karena kalau kecingkar ku kebekrau, ngayok ke khubor kebekrau si siagen, tingam dan bad ong sibon ngakwa bin wan mat ada di video mat di kecingkar ku nung terai. Kecil jeli, kau suka kemen bah, datang kecil sumpah sudah. Dan iya, dan susu yang. Tidak bangga, bapak asuh ya kata. Bila benar tertiini nga, hindi kejing iki jongai pi, kanam kala, berkanam don ke iki ru kabala berpenyaklan, ya pi, na kejing iki jonga. Hang ni kapor mentang adon hang ni hapo mairang, how Tirot Singh Memorial Hall hang ni pendam myong mairang. Belai film gidan hang ni kedau kalong bangin sepeni ya film karam hang ni ke jaka haga nyau pat pratrik jong ni benai agas arajar arfun riu. Ku amantip ya kapor kan dai khatwei baje shibaje steng sau baje bat haga pon riu spawa janmit. Nyau bat pratrik ni khot ipi befin wan sing ni ka hall. Ali wan pe ni ka film. Tran ker khu ipi ngin segin do ipi kita giski. Ku play shibon. Amen. Fidan em yakni bagani kalong ke khubor ka baga kwa ban kren hangni ka step ka momentan na ka mentai jong fi we baro let's say don preng jong fi klum yo pet mentan men step fi pet shibit da miet kam lele ka ta fi pet men step ne men sngi ne men miet ne lele ka khubor ka sa I ka khubor but kani ka khubor ka dei ka ba ngi pelat hangni ka step but da shishang yam kwa ba kani ka ski kan shulet no kam to klem da yo ban sam ni ka ktien ha preng jong fi hangni ka ski ka momentan ngo ba ni ka ktien kalong jingkar khu yanga bangangai kan dalam jingkar khuri fi we baro te ngakwam nai khublei she fi we baro ki ban ne ke jelam Meghalaya ki ban pori India but na kamta jong fi ki ban shaban ri India ro ngai khublei fi ha ga gerteng ga bathyang tam ga ban bor tam ga jong try unong penem jingi Jesus Christ hot ai ngu na ga sngi film shimla that ban snap ya ga tien ga jong blei na mar klem ga tien ga jong blei film la ban em but nakabanta jong piru ki bam ju snap ye ktien ke jong blai le se na pdeng jong piru ki bam ju pule ke ktien ke jong blai balai film chu snap in ke khubor khndiat namar ba nganget ke ne ke khubor kan da long jingkar khu ye pi I we baro lada film pat ju snow ye ktien jong blai meno ro ai bagane ke sngi kan long ke sngi ke film snap ye ke ne ke khubor bangada nget bagane ke khubor kan da long jingkar khu ye pi hagane ke sngi ke bamanta bat nang ne shakman na ai khublai ye pi ba fila Shashkor yang ni ktien bat dia fila snap ru fila post ban page yang ni video yang ni ski momenta fila sange film change ke channel ke jong pi ba fi snap yang ni khubor nga ai khuble ye fi sha ha ka kerteng ke jong jisu bat belai fi page nga sngo ha ni ka por na kam ta jong fi bidang page ning kong nga sngo ba ublei udan ka plan nam ta ke gm ke jong fi ba fi page yang ni video yang ni ski yang ni jing alap yang ni ski kam dei su jaran khat ni bau blay u eat ya fi bau dan ke khubor bat pen snow ya pi ha ni ke sngi momenta bat ngi aingu yu blay ba hang ni ke jela Meghalaya jungi ka sarkar ka ai ni ko scheme ba kata kalong baladan mano bepang lada ki don ya ke ni ke kat MHIS te ka bamot lada ki tia hospital ro ke ni ke kat ke rap shibon ya ka ba ki briu kem dan kam ban siu ya ke jinglot jingsep jongki balada pangan ono itia kan ono ro ke ni ke kat ke rap shibon naga benta kita ki bapang bisita mengala jio ya jing ya tho ba ki phat dwai hangi ki ong pastor pen dwai ka bil ka he polat badeng ta bangi la dwai sa spang ki ong pastor ai ngo yu blai bangim dan kam se watang sitin karu ngong kumno ki ong na marba ka ni ka kat ka la ya rap polat yangi bat ka de ka kat ka ba la polat yangi naga ta ka jing sio tengong ai ngo yu blai ba ka don ke MHI skat let's say hang ni Meghalaya ki don ni ka kat let's say ki we ki states na ki we ki jaka ki riru ki don let's say ki ki scheme la pi don ya ka ni ka kat tadeng ta ba fi lat ban siu ya ka ta ka ba fi hab ban siu bet na mal ra fim don ni ka kat fi tia hospital ka nom pelaj area pi haba lawan rai ka bel fi hab ban siu ya ta ka bel ba mdan ban syuang atah mnelen chumap no fi em mla ban map ya fi namarba haba fila tia aga hospital haba fifi pang ya kata ke jinglot jingsap hab ban siubet longkat balong jagat berjafi hab ban siubet
lakalong kanolak ru pihak ban siu henrei namar bakadon kene kekat don kam ban siu wat tang sinayaru kata kadi ke khubor ka bakman kene ke sngi ba kata kadi ke khubor ya ka bang kwa ban kren hapdeng jong fi kene ke sngi kene kadi ke nuksa ya ka bang wanra kene ke step ba lada fidon ya ke MHIS card ka ba mut lada pipang lada fi shitom pitia hospital film dan kam ban siu ya kata ka bai hospital namar bagane ka kat ka pelat ya fi na kata ke jing siu praise the lord ya roi try na kam ta ka sarkar nam ta ka ni ka kat ya ka ba kalai rap shisha ya gi nong shang shunong kam tam ya gi ba kerdu ha ka jing yo jing kot jong ki baduna ya gi kup chiliang ki sam chiliang ki yo shisha ya ka jing mentoi lengba ka ni ka kat bat ka ni ka nuksa ko mga ong ep bang awan ra ka ni ka sngi bat ngakwa ban poino shaka khubor ha ka ni ka step ba kata kalong ba way ubril ha ka ni ka perthai uday ubril ubadan ni ka ni ka jingpang ba kata ka jingpang kam dei ka jingpang ka bakin jado andre way ubril udan ni ka jingpang ka bakin jaman sim Baka babal ka kren ni kata badanu bahok danu bahok ang kring jong blay babaro ni lepop bagila hap no lene bagila duk le no ya kata ka buram ke jong blay baro ngila lepop long tik briu bala pang uhaban lech ka hospital uhaban siu ya kata ka hospital bumju ra ka bakan jaman sim ngila pang ha ka pop bomdan weiru ubakhia baro ngila pang bomdan mano bala lach na kani ka jingpang jong ka pop baro ngila pop bar habangi pop ngi haban siu ya kata ka jingpang pop bar ka bible ka krensha ya kata baka bainong lene kata ka jing siu ka pihak ban siu ka david da ka jing yap pipang ga bakan jado pihak ban siu da ka pisah ka buka don bi jing siu henry haba pipang ha ga bakan jamin sim bat baro ngila pang film la abanong ba nga hok nga kamju tim nga deu briu bo bha nga deu briu bom jule ke no ka kam sneu ho pila ban ba ha bakan jado ndre ha ka bakan jaman sim way ubreu ulalong unong pang jong ka pop ulalong unong pang but udan ha ka jing pang jong ka ni ka pop bara ba pipi pang fi ha ban le tia aka ta ka hospital balada fi mla ban siu fi kot ba dan hiru bala ban siu ya kata ka bainong jong ka ta ka pop baka babel ka ong lada pi kwa ban siu ka jing siu ka David tang ka wei ba ka ta ka long da ka jing yap ta ka mot fi ban siu da ka jing yap namar ba fila pang ha ka pop ka lambe tek sha ka jing yap ka babel ka kren ye ka ta la ngi puli na ka stiu Jacob ka la nong ka ban ning kong ka khot ka ba khat san ka ogup ni anda kum ta ka jing kwa brai haba ka la pun ka kha ye ka pop te ka ta ka pop haba ka la san ka kha ya ka jing yap ken ka Bible ka kren shaya ka ni baka don ka jingpun bat habala pun ka brai kawan habala brai ka pun ya ka pop bandala kaya ka pop anda ka lasan ka kaya ka ka jingyap ta ka mut si sien baka don ka brai ka don ka pop ba si sien baka don ka pop ka bakut hap siu da ka jingyap ba way ubreu haban yap na mar ka ni ka jingpang pop te kumno pat nyo ban lajim kumno nyo ban lajim mano ban siu hatong idan ya ka MHIS card ka bakin jaman sim ya ka bahabang ila pang ya ban siu da ka jiap hatu dan uba siu pat ya kata ka dor uba siu ya kata ka dor jong kata ka jingpang pop ka jongi uba siu da ka jingyap te uba siu da ka jiap dan ka babal ke thu bodan bleng ba une uba siu ya ka ni ka dor dai ubreu Henry udai ublay ukon jong ublay bo tao de Jesus Christ tadeng ta bo ublay na bo i kata ya ka perthai i you know i janga ba fi blay i na maru i kwa ngi bangin yap kwa ngi bangin job kwa ngi kan bangin lech du job sa ta ka jing penram na mar kata ka jing pam pop ngi haban siu da ka jing yap lai ban siu mla te ban siu da ka jingyap ka bangin imbiang mla stim la yap baka Bible ka kren baka bainong ka pop ka da ka jingyap baka ta ka da ka jingyap ka baar ngiyap ning kong ha ka do an ngiyap ka baar ha ka mensim bala da ngiyap ha ka mensim ka ka ban jaya ngi ka ta da ka jingkali ka ba kraw tadeng ta kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka ba menta bo bleu it ka ta ka tai ka perthai ai ti no khon ba khamar we bo we ba nget hau onam jat shu an reu nyo e ka chi im ka ba bam che kon we ba nget hau onam jat shu
Henry unyo ke jingim ke babam jikut. Balada piong let you ke ni ke MHS kat ngan siu dan pisah ke junga. Ba pi sngau ruspa am da dei shisha ka por fin siu yo film la siu kata ke ke bama. Henry believe in plan kat ya ke ni kalat believe in plan kat ya ke ni ke kabu haba ke sarkar kal ai ke ni ke MHIS kat believe him should apply believe ba film should yo kata ke kat ba haba fi pang fin siu da kata. Kalau kum jo te haka bakin jaman siam balingin shu plan kat ya ke ni ke jing ai ke jo blay. Na ba blay we ke ta ke pertai YT no lo khon ba kamarwe ba meu jisu de MHIS kat o bakin jaman siam mu jongi. Balada fidan yo jisu o MHIS kat o bakin jaman siam ga jim ga jongi ngim dan kaman siu ya kata ka jingpang lene ban siu ya kata ka pop ka bangila le da ka jingyap ngim dan kaman siu. Namar kene ka kat kan siu. Uneu jisu un siu. Baka babel ke tu ba uladep siu ru ya kata. Ara jasna menshwa haga ding pna kalbari. Uladep siu dan laka jong ke jingem. Uladep siu da ka dorba ka snam ke jong u. Uladep siu. Tading ta habu uladep siu. Lada pipi pang haka ta ka jingpang pop. Film dan kam men siu shu da ka jingyap. Namar bu jisu uladep siu but fi yo free. Film dan kam men siu wat tang shinayaru. Film dan kam men siu wat tang shi pisaru. Film dan kam men siu shu da ka Namar bu jisu la dep siu. Ya kata ka dor. Jong ka pop ka jong fi haga ding pna. Da ka bu siu da ka jong ka chingem. Baru jisu usiu da ka jing yap ka jong u. La dei mangi ban siu da ka jing yap ka jong i. Ru jisu usiu no da ka jing yap ka jong u. Da ka ba ukloi ban yap haga ding pna. Da ka ba ukloi ban long gum ta ulang brot ju ka jing kenya. Bala syaknya na ka menta kata karam nani kata ke jing siu ke bangi hak ban siu na ka benta kata ke jing pang ke bangi pang kata ke jing pang pop ba ka babel ke tu bau jisu bam sim la tip ya ka pop ha ka ding phna ho ula long pop na ka menta jongi ubam sim la tip dia ke jing yap wa ban yap na mar balai balada yap ma lada siu ma mangaban ma fi am ngi hak ban siu tadeng ta ka ban ong fi ke ni ka sngi balai fin plan ai kat ini ka kabu lada fim pediang yu Jesus Christ kamu nong penem. Lada fiu pediang yu tang haka sintur kam mentoi. Fiha ban pediang yu na do ka downhon. Bau Jesus de mendan haka jing im ga jong fi. But shisha baya ka kerteng ga jong fi dan kam mentho haka ka kat kata ka MHIS kat. Hap tho hangka. Baya ka kerteng ga jong fi dan kam mentho ru. Haka kitab jong ka jing im. Ya ka bau trai uni tu shisha ba pidai ki jong u. Barang kwa banong fi. Kababel ke tu ya kata balada fi dan ya ka ketien ke jong blai ba fi dan yo jisu belong ketien jong blai fi dan ya kata ke jingsuk ya kata ke jingkemen bat bala khot sundan ya fi da ka kerteng ke jong tra ki pat Jeremia no ba khasan khot khan riu ka ya tu ingi kata ba ka khot ingi ru ha ba ngi yo yang ni ka ketien ke jong blai ha ga ni ka sngi ha fi yo sngaw ni ka ketien ba mi ni ka ketien pediang ni ka ketien ba la fi pediang ni ka ketien kan mau baya fi lat khot da ka kerteng ke jong trai kamut hau jisu la don ka kerteng ke jong fi hakata ke MHIS kat ha ba ka don ka kerteng ke jong fi yo free but hau jisu la da ka don ka kerteng ke jong fi yo lat phim dan kaman siu shinayaru mar bo jisu la da siu ya kata ka dor jong kata ka pop ha ga ding phana tadai na kwa banong fi ga ne ski kalau film dan jisu kalau take mo film dan ke MHIS kat fiap ban siu hi daladi fiap ban siu da kata ka pisah ka ba fi la kamai kata ka pisah ka ba fi la penlang nengam tip fiap ban sim da ka ram ka syak ru ban siu ya kata ka bill ya ka ba fiap ban siu na ka benta ka hospital bagade kata lada fidan ya ka MHIS kat film dan kaman siu mar ka sarkar ka siu kalau kum ju abagan jaman sim te lada film dan yo jisu ngakran ka ju ska ju lada film dan yo jisu ka jim ka jongpi lada film dan pihak ban siu dala dia pihak ban siu da ka jingyap ba ka ta ka jingyap ka ba ar ba kam de ka jingyap ka ba snotna kam de ka jingyap ka ba snobang ka jingyap ka ba ar ya ka ba on bread no sundan ya fisha ka ta ka pung ka ding ka jaga ka ba shurkai ka jaga jo ka jing peram ka jaga jong ka jing pen kordit sha bom jikut kam dei ka jaka ka ba sngot na tengah kwa badong ifi lada khlut tang ka ding khndiat ru lada si jing prut fi prut khlut ke ni ka kti ka jong fi ka no ka jing pang mudur kata ka dei tang si stio artio fin pang ka ta ka jing pang ka ta ka jing kordit ka no tam
Lada pidan senan hakapung gading siya bam cukut. Bau try upelat ya fi nakata te. Awang ngam kwa ba fin let siya gading. Ngam kwa fin let siya kapung. Ngam kwa ba fin jenjar ta siya bam cukut. Balai ba fin siya priang ya ba fin siya laj Balai ba fin siya pediang ya kanai kadai ka bau try. Ukro ya fi ai ya fi kanai ka offer do mentah. Oh manum song sorong namar fin haban sia ho we gasngi. Wala fin dan ya PHI skat ubakan jaman sim. Kabamut hi fiap ban siu dalade. Ba fiap ban siu da ka chinghap ka jong fi ba ta ka de ka chinghap ka baar. Utrai ong hadu menta ka ne ka scheme ka dang don. Hadu menta. Utrai ong akwa an pen em ya ka men sim ka jong fi. Ngam kwa ba fin siu dalade. Ngangala dep siu shu pediang ya nga. Mar bangangala dep siu fim dan kam ban siu shu. Namar kanum dan shu kata ka jing dawa arsin. Bahabala dep siu do Jisu. Kamdan syuk kata ke jing dawa fin siu sama pida ladep siu means ladep siu. Badeng ta fin syuk free. Fin syuk ai ke jing em ko bom jukut. Ka baru ka ang syai kata na bau bleu kata ka pertei IT not lo kon ba kamar wei ubolong tau MHIS card ke jing em ke jong ba wei ba nget yo wei ba pediang wei ba dan yo Jisu ha ke jing em ke jong Ubadan yau Jisu, bat ya kerteng jeng ulah tho hau Jisu, bat kata kitab ukun langbrot aga kitab juga jim, habala register ya fi hang tam, wei unum judge hendrai unyo ga jing imam juga, finum judge haka ding haka pung ga ding, hendrai finyo ga jing im ka bom jukot, namar ladap siu do trai, tadeng ta film dan kam siu syu, pilayat, najrong, filapas najrong, ka khlem la syu ban kta ya pi. Kan jingyap kamla syu man kata fi namar ladap siu pim dan kam syu ban siu mdan nong dawa syu ka jingyap kam dawa syu ya pi namar wala siu do Jisu namar wala dap yap nam ta jong fi tadi ta fla yo ga jing em kan ki bapam chikot na la pim pediang yu trai fi ban yat lam ga jingyap pe sin po ga jingyap la kot ha bi jilang sti chapo pim la ban cross Shillong la pi don yu Jisu lom ga jing kieng ka ban poi fi Shillong Jisu udah utah bapen poi fi ka jing emam chikot lem dau Jisu ka don ka kharai ka bajeliu bang ta bala da film don yu Jisu tau MHIS card ubagan jaman sim jofi pihak mod ban siu pihak ban ya lam ka jing yap ba chelang son chapo film la ban cross cha ka jing em ka bapam chikot dal fi don yu try ka krem fi sa sien Jisu long ta ka jing king ya ka bapun ni fi nakata ka jing em ka bamenta sya kata ka jing em ka bansawan nagani ka perthai ka bamenta sya kata ka perthai ka bansawan ka perthai jong jing kemen ya ba trau la pen kre na ka banta kita ki badan yu ngangai tran ka khui fi ka sngi ka bamenta tadeng ta fi don em ya kani fi don em ya Jisu fi don em ya kani bagata kalong hatula thot na me ka kerteng ka jong fi ha kitab jong jing em fidan em ya kana ke MHIS card ka bagan jaman sim Jisu fidan em la film dan la film pat pediang trashisha ngam kren ya ki bam pat nget ngakren nung salon sar kana ka por ya ki balanget ba ki pat nget ro ki besunget anak sentur kan bisulong reuniam pitip hai ki niam pitip hai ki rukam re film pat dan yu trahai ka jing em ka jong fi pediang no shisha yu trahai kana ka sngi ka bamenta pediang yu Jisu pediang yu kwa awan ong fi pediang yu ba pediang shisha yu kan ka sngi jong ka jingkmen na ka menta jong fi gadon ka jingkmen ro habneng namar bahag ni ka sngi shisha la tho ka kerteng jong fi kitab jong ka jingem bala pen em ya fi na do menta ka sngi ne doai kan ka por ka menta ni ne doai nam ta jong fi ba pediang yu Jisu am ta jong fi ki ma pat nget yu ni Jisu wat ai ba kan ka por kan Shillong le no e pi wat ai ba kan ka kabu kan shu let no e na ka kti jong fi wat ai ba kan lat wat ai ba fin shu do e kat ini ka kabu pediang no manta kan bu trau nang kta ka don hot ka jong fi pediang no te ba fin lat ban siu dalade fin lat ban siu da ka jing yang pediang no nginya duai ha kan ka por ka ba menta pila man ra ka kti ka jong fi kan ka por ba fin pediang yu Jisu ko mo panem try ni ka por ngai ngu ye me ko try ba ni ki kon ki jong me gi osno ni ka khubor ba nga snow ha ni ka por pimpat ju i ni ka video pimpat ju osno ru meno ya ni ka khubor ka ba kum kan ni
Mereka ni ke bau try open poi ni ke khubor sya ki tendong skor ke jong fi. Bat nang ta ka rung sya ka donot jong fi ka ni ke sngi ka kta ka men sim ke jong fi. What I ba fin shu. Penleno ka ni ke por. Ha fi la pediang yu try ka ni ke sngi. Si sya fi la pediang ya ka ni ka PHI card ka bagan jaman sim. Ba fi la pediang yu jisu. Pangai ngo ba fi la pediang yu try ka ni ke sngi. Ba fi la pediang ka ni ke sngi ka ba kementam. Ya ka ba film dan kam syuk ban siu da ka jingyap finom yap syuk lano ru na finyo ya ta ka jingem ka ba bam jikot na do man da ka sngi ya ka ba try ai na ka man ta ki ba don yo ba do man da ka sngi ba fila pediang yo jisu fila don ya ka ne ka jing pen em ka ba bam jikot bu jisu ang along manga ka lenti ngalong manga ka jing shisha bat ka jing em de ha ba fi don yo ne bolong ka jing em fila yo try nga dwai nga khui fi ba ka ne ka sngi nga dwai nam ta jing fi ko nga i fi ngop ha ka jing di fi mdei ka breu ka ba di ka jing sha hendai na mar fi song so asat ka jing em ka jong fi song kordet tadeng ta ka jaka trei ba ha ba don ki ba terwa fi di la ka di fi mla ban pediang nang kong re ha ba fi di ka shubang la ka bang ba long melien do menta ka jing em ka jong fi ka long Permur ke jing em ke jong fi ka long pathar phim sngo thao shu fi sngo tho ke jing em ka la jat ke ne ka sngi ka bo try u kwa shi shaman mai ke jing em ke jong fi ba ha fi pediang yo ji so ke ne ka sngi fi la pediang ya ke jing em ke babam jikot fin yo ke jing pelait ro na ke jing te jing khom na ke bor jong ka kya na ke bor ke jing pen bu aj baro na ke ka bor jong ke jing auria kabor jong jing tanglang baro utrai upen lai fi kong ne ga sngi bangada sungu ie chi sha ba fi snap ne ga khubor bangada sungu ie chi sha ya fi ba ga jing taru ga jong blai fi jaw ki umat ka fi nang snap ha ne ga sngi namar bu utrai ukta fi utrai u it palat fi ba utrai de shi sha umpen thamai ga jing em ga jong fi nado menta ba fi nalong ga jing thao ga thamai de shu ga jing thao ga barim ba ga ne ga sngi fi pediang yu jisu fi pediang yau ne MHIS ka jong fi ba fi pediang yu fi dan kam seo shu da ga jing yap kala ka bomut do men da ga sngi pai no show Jesus Christ e no it ge ki ba fi snow tho ba ga dai tang ga jing pen jot su da ga jing shu kor ga jing brai ga bam poi se ero haba fila kita fi pediang yu jisu ga ga sngi ga jing em jo fi gan long ga ba kementam na do men tang ga dwai kong ga khu ye fi aso fi kerteng ga kong Janet ha ga ne ga pon ga dwai ga khu fi kong Janet ga dwai ga khu fi kerteng ga jong jisu le se ki don se ki we de we ki kerteng ru ha ga ne ga pon ne tribe and power ne ga kerteng ba fi don kam si sha hallelujah yo jisu ba fila pediang ga ne ga sngi ba try pen thamai ga jing em ga jong fi kong pada ka menta jong fi ki wei de ki kong ru ki badon ha ka jo ke jing long utrai pen ka lai fi ba nga kren fi ka ne ga sngi la pediang utrai ho barosh ka ta fi kan ta utrai fi sngo ka biang ka jing em kum neru fi on le yu tau jesu rai nga ngai bu trai la ta ka do no jong fi ka ne ga sngi fi sngo thu ba klam u jesu bi ban siu hi da la di bi ban siu da ka jing ya phim kwa ban ya para fila pediang yu jisu fila lait na ga jing yap fi ga jing embam jugot nga songo ba nam ta jong fi utrai nang kar khu fi utrai nang pen sla fi ba sedang ban em no ga jing em ka ba how try ne do man ta ga sngi ga dwai nga kar khu fi nga song e fi nga sngo shisha ba fila long ki men ki para ki jong ha ga ne ga long yeng ga jong jisu Christ mga dwai na kar khu fi ha ka tengu jisu nang pen em amen ba amen utrai shisha na kar khu shisho ye fi Pada fi dan kam shu ke jing duai na ke jing slok pila wan sang ne ka office ka jongi hang ni ha apa Nongthymmai Nongkhryiem ngi dan hang ni na do sngi ba ar do sngi sa jan pila ban wan sing ni ke jaka nga don hang ni ke sngi ba ki don ki we de ki pastor ki bandan ha ka sngi Thursday but Friday ha ka sngi polai ba sngi tho ding pila ban wan ro ki don ki we ki pastor nga don do sngi ba ar sngi balang ba ka sngi sa jan pila ban wan ngi yo ban ya slok ngi yo ban ya duai pinang la ban san ho trai bangai fila bani kemen finyo ada ke jing em ka ba dap ka hai ro tra ngai utran ka khui fi ngin se shempat la shay ka sngi khublesh bon amen Rồi trai phơi bạc khai, cái nói cái đấy cũng public cái bis tenat, thì khi đi phơi là uy hoặc phơi là tiếp học kiran san social media, vì cái film karam là để bên uy ha, sor cái juru là để bên uy ha juai, thì hak nói cái toi đây, pastor Bantei buat bên uy sah po mai rang, thì cái long shi khubor cái bis tenat, but ikut subhi shi ya phơi cái prishnong là đôi, cái pretend là đôi, wan ban page bat saki, là đôi cái nói cái film cái long shi cái film cái bi, ai mình sim cái bi ai Shibun ki uhi kai la kanoi ka film. Don wa iin.
dan masuk ya. Tika jeke ke ben penui kana ka film dah kadai hapo utir sing memorial hall hapo pentiang myong. Ti katarik kadai new bat pritari go agos. Ti sngui ngin penui kana ka film. Ti kapur pala benjet la doi phoi kapur ka en la do ka ui bejaman stamp. Chi bejaman tiang men sngui bat ka ju ro sel bejaman janmiat bat ru khatsan. Sa chi sen ngakot sngui phoi ba ro khoi ta ka donot ka bisong comment ka bisong iet ngangit phoi yawan bat pet bat ngangit ngin sai kendo ya phoi ro hakinoi ki sngui kublish bun. Pilak benar tetian nga. Hindi ka jing ik jongai phi. Kanam kala.